Nang kali pi kuih ni hidup startan gula de pulih ba ya kini bentar. Nantau padba bubun balang umde batip ya kan. De lagi pulih ke kot kebor ki om judicial inquiry ki sia benrap lang judicial inquiry. Hendrai ban khamsai. Bang padba untip ka ke jingmut ke jongka. What is a judicial inquiry? Kenang bakin tip namar kumalong henen ka sini ngai kendu wat ya kayeng kesam kejong bak ceru kiong ginda ya selok shwa bat kiri ustad an bantep ke judicial inquiry pingi dengkam mansai na kong tau pat lingba kejong pi kata pila ban jarat lang ban pensai e pat ba ma filong ru nong ilam sembalang kindiat ba robot kalian jofi nengkong ha budi bergejing ong pi bangan sim ya di ustad an ngam sim hot ngadi unong asai an ngadi student jongolo ri hadu matahi ngadang sim ba kum usamla ubadang pentebet penjana ya lede bakaan ngamong bang ngadi ba tiplut ndong sedong kata iwi ngam leran ban admit in public ya kata but ban ong bom tip ngamong ngadon hi jing tip ti henry tangkan ni gawi kembang ong ngapi kalong ba kai kita ka judicial inquiry kanang bangin sungthu mo kanang ba kanom don kanong kono jing sungthu bakala kalong ba kuma pitip ba hak demokrasi ni don lightly ke organ jong ka sarkar ka legislatif la ne parliament ka executive ka badi ka government pat ke judiciary ka badi ke nong interpret ek an ka nong bisar pi kumbang ong ai pi kalong ba ha india ka legislatif bat ke executive ki digiju kamdei kuma merka ba presiden la ka jong ka congress la ka jong ma ti ki executive bat ka legislatif kide giju hi kide kinong thau aj pa ngju por kinong pentre kam ya ka an kamdon ngijing kamdon ka separation jong ka executive bat ka legislative henry ka don pat ka complete separation jong ka judiciary bat ka executive complete la ka jong hot ka don ka link leng ba ka law department leng ba ka ministry of law and justice ka don hi ka jing ya dei henry ha day to day administration ha jing trika mo manasngi ka don ka complete separation jong ka judiciary bat ka executive organ jong ka state government kumbang ong phina du mene ha kani ka kam ka accuse la ne ka ta ka jing sha pharep ka di ka police department ka badi ka executive organ jong ka home department jong sarkar tiladangi investigate do utama magistrate ubadai hu upat an parcel jong ka executive organ ting kanomlong lai lu tinat ka daw kani ka way ka organ na ne kani ka way ka tanan jong ka demokrasi kadi ban investigate ya kani kanang ba kanom don kano wajing sa aliang nang ta ka daw ngi ong ba ka judiciary kadi ka separate organ jong ka government but kani ka judiciary menta kabadon ya kabor kabadon ya kajingla kabadon ya kajing stat kabalong independent and sure kan investigate ya ka ba ka ne ka executive organ la ne ka police department jong ka executive organ jong ka sarkar kala le ya ne kam bat kata ka kam ka bangi keno mta kalong ka jing pen kenya ka hok long briu man briu jong wei briu bat hangi ngi sem ka jing thombor bat ka jing pen kenya ka hok jong wei briu ka di ka jing pen kenya ka hok jong barok ki bro no boleh ladangi ailat ya kan ka kam menta bakan sulat no kum tu sakat no spangut sakat no hajar ngut ki khun no trap kin mat ya kan ke jo jing mat ngi lamat ha pas kum kini ong kam samdei ka sen ko ban kong dah burom ki kini ki jing jia da pina kra na ki 90s ha ki early 200 ha ki early 2000 ki tu kisnamle kum kini kilalong ki daily news ngi laman ngi ladap yo i hoi kadang kena than ban tip bahan ring yu i ha jing thok yu i ha report ngi yo sngo wi jing thok khana ki rurang ba ki long kmi ki long pa ni laman bali ngi ong ba ngi kwa ba ban sim khia ne kam kolong ba ngim yo isu ngim kwa su bandang yu i ya ki tu ki por ki bajia tu ki por bakan don ka salah ka senya bakan ro por pi thia ala banwan bagi kena school la sha pa prit crp pen i tu fin don yu pen i tu ka pla don yu plet siu le tada pen i hilong kmi tu ka pla don yu don teng ki check bat kita lasi ya kamet ubru hapreng surok tingim kwa su ban ngim kwa su ban phai sa tu por da buram ngila song suk song san hot kam don ka complete piece ha kano ka yu ngi nong bun ki jing khi ngi nong bun ki jing dawa han ngim kwa su ban phai sa tu por na ta ka dong ong ba khnang ba ka ne ka kam
kan penting ye ki wei ki kam ki ban saja ki bangim tip ki la ban dia ki da banom dia kadon kam ye ka punishment ka ban long deter ya ka police department one for all ba nang ni khmat kum kan ni ka kam di syuk badang peteng jing babun balang kita wana sarkar bari bantung daga judicial inquiry babun balang do minta pi namar kiladon ki kes ki memencuan kum ka wede ko jong fulmun da ki don ke judicial inquiry enrai musim la iba kan don kata ka jumbishar ka bahok ya ka bawa pat wong pa kunjur gitu ki bayar kon ki kes tementa ka ju ko por apa lami te ki jindawa pa mi tawa na sarkar ya ka judicial inquiry te jingkeli ka pat ko enter balai hab da dawa na sarkar ya ka judicial inquiry kalong mni mo kalong ba wat la dang idon lightly ka organ kumbang ong api henry the pine compare hi habakot the most direct organ ke bandling hi baru pajba kadi hi ke istifa organ kadi hi ke sarkar ka ba ke bangin keren da ka basai ka sarkar kadi hi maka wat ke ban thung wat ya ka judiciary ro hagi bobon ti habakut ngi haban dawahi na sarkar na obli kan haka demokrasi habakut ka sarkar ngi hab ong ka haban kitlut ka ban tiplut ka ban kit klilut nong sedong haka demokrasi kata ada sarkar ti ngihap hi bandawa na sarkar bat lada ngi bakla sarkar kala apa dia ngeru bandan ya kata ka judicial inquiry tang kawai ke bangi kwa kalong ba ngam kwa than ban komen ya ke balaja ya ka jingbom siso jong ki wi judicial inquiry le si kamut ban ong baborok ki judicial inquiry ki long berko kidan ki judicial inquiry ke balale nam taka kilbawan rakyat taka report ke babiang ba tian rei lada ni kong du kolong ba sarkar menta amdi tang ba kala syak dawa kala pediang ru ban bentung kumba ong bom nalo om tang ki ba kala dawa judicial inquiry home minister ru dawa ya judicial inquiry what home minister ru dawa ya judicial inquiry ti ngakmi lenti ba wat lada kita ki judicial inquiry ki balalek kim sham la penmi yo so ba penhun yang yin rengi kemi lenti but kumun ng sat an ngadon full confident ha judicial inquiry I have my full confident ha judiciary bahkan wanra yo so batiang ha beri bat kan kam Robert P nan ya kade ga jingja ka baca po Hyderabad kade ka fake encounter ya ka ba ke Supreme Court ke Constitution ke Judicial dengan IP kumno lada nyiru gile langsya kata pi galong ne mo kadi ke kamram ke jong ngi kum ki pajba kadi ke kamram jong ka yin ka sem bandawa swana sarkar lada ka sarkar kam tre ban thungi ke judicial inquiry ngi la ban le chakut ban ong bapet amar ba sarkar kam tre ban thungi judiciary ngi kerpat ka yin ka syari bodon borom ban thung tenri menta namar ba ka sarkar kala thung ngi haban ap ya kata henry jin la da ka sarkar kam thung ngi la ban ye saying ka syari ba namar ba ka sarkar kam tre ban thung ka yin ka syari ka ban thung kala ka yin ka syari ban thung ya kata ka yin ka syari kala ban direct ya ka wat da ka CBI ro kala ka yin ka syari ban le kata umdi gini ka yin ka syari red ka high court sejrong ka high court bat ka sa Supreme Court ti henry namar ba ka sarkar menta kala thung nim da don kam shu ban le se ban ye saying ka syari kemudian kam kalong ba ka sarkar menta ha ba ka thung ye kini ka inquiry ka ba ngi kwa kalong ba lada ka high court ka pedeng ka judicial inquiry dia ban head da sitting judge gidon sangut ki sitting judge menta high court par arngut da pedeng jung ki sitting judge de hi na ka do snam de na jam ru jung ye kan long ka jing kamen yang asimet bat ki ye ki bubun ki paj ba le si bangin yo i ba ya kan inquiry lada head and head hi daki pardo persnam ujungi